Ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta Veronica, na ka bynta ka jingkylla jingjatai mynsiem jong Veronica Kharmaw bad Aristar Kharmaw. Duwai ruh na ka bynta Lily Mary Nongkhlaw ba don hapdeng ka jingpang. Ngi don duwai na ka bynta Bah Sonman Komphai bad Kong Rismala Lazo ba kin ïoh ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai na ka bynta Mary June Lengra ban ïoh ka jingjatai bymjukut mynsiem. Duwai na ka bynta Tring Mynsong ba i don ha ka hospital ba in ïoh jingkoit jingkhiah. Nambar 96. Ha ka step syngkong ka taïew, ka Maria sha jingtep ka leit kiew. Ïa U Trai ban kyllang jingïohi, u mawkam mano kein ban pynkhih. Alleluia, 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 alleluia. Ko hynmen ko para, to ngin wanrah ha khmat U Jisu ïa ki jingthmu bapher bapher ka jong ngi, ba ka bor jong kane ka Ïukharist bakhuid ka pyllait lut ïa ngi, ka pynkoit ïa ngi, ka pynkhlaiñ ïa ka jingim mynsiem jong ngi. Ngin nang duwai ruh na ka bynta ka pyrthei baroh kawei, na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong ki nongpop. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ka ktien U Blei ka khot ka wer ïa ngi ba ngin dup long kiba seisoh. Don bun ki daw ba khang ïa ngi ba ngim lah ban seisoh kumba ka bneng ka angnud. Bunsien ka dei ka pop jong ngi, ka jinglong jong ngi, ka jingkwah jong ngi ka khanglad ïa ngi ban long kiba pynsngewbha ïa U Trai. To ngin pan map na ka bynta baroh ki kam, na ka bynta baroh ka jingmut jingpyrkhat, ka jingkwah kaba pynlong ïa ngi ban jngai na kane ka jingïeit U Jisu, ka jingkwah jong ka bneng. Ko Trai Jisu, pynlong ïa ngi kiba seisoh da kaba pyllait lut ïa ngi na kine ki pop baroh kiba ngi la leh. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to ram, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, To ngin ïa duwai. Duwai na ka bynta baroh ki jingangnud, na ka bynta ki jingthmu jong ngi. Ngin nang wanrah ha khmat U Jisu baroh ki briew ba donkam ïa ka jingkyrkhu. Don bun ki briew ki kyrpad na ka bynta bun ki jingthmu, ban ïoh jingkoit jingkhiah, ban laitluid na ka jingeh ba bun jait. Ai ba U Jisu nang kdup ïa ki baroh, kumjuh ruh ïa baroh kine ki khymen ki para kiba shim bynta online ha kane ka Mass, ba ka jingthmu jong ki ka long kaba seisoh. Ko Blei, ko nongai biang ïa ka jingluid luid bad uba ïeit ïa ka, to pynbai sha me hi ïa ki dohnud jong ki shakri jong me, ba kito ïa kiba me la pyllait na ka jingdum jong ka jingbym ngeit, kin ym sakma lano lano ruh na ka jingshai jong ka jingshisha jong me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ki Kam jong ki Apostol. Ha kito ki sngi la don ki briew kiba la wan na Judia, bad ki la sdang ban hikai ki para bangeit: Lymda phi shah ot sher katkum ka aiñ u Moses, phin ym lah ban lait im. Haba u Paulus bad u Barnabas ki la ujor tyngeh bad ki la ïasaid niap ki shaphang kane, la ïarai ba u Paulus bad u Barnabas bad katto katne ngut kiwei pat kin leit kiew sha Jerusalem ban ïakynduh ïa ki apostol bad ki tymmen ki san shaphang kane ka kam. Kumta ynda la leit on ïa ki da ka balang, ki la leit lyngba ka Phoenicia bad ka Samaria. Ki la ïathuh ïa ka jingkylla kaba mut jong ki Jentil bad ki la ai ka jingkmen kaba khraw ïa ki para bangeit baroh. Ba ki la poi ha Jerusalem, la pdiang sngewbha ïa ki da ka balang bad ki apostol bad ki tymmen ki san, bad ki la ïathuh ïa kata baroh kaba U Blei u la leh da ki. Hynrei katto katne ngut ki riewngeit kiba dei na ka liang jong ki Pharisi ki la ïeng bad ki la ong, ka long kaba donkam ban ot sher ïa ki bad ban hukum ïa ki ban kohnguh ïa ka aiñ u Moses. Ki apostol bad ki tymmen ki san ki la ïakynduh lang bad ïapyrkhat shaphang kane ka kam. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 122, nombar 834. 834. Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. U Jisu u la ong ha la ki synran, Nga long u dieng soh waiñ ba shisha, bad u Kpa jong nga u long u nongrep soh waiñ. Ïa man ka tnat ha nga ka bym seisoh u khet noh, bad kat ïa ka tnat kaba seisoh u khlad, khnang ba kan dup kham seisoh. Ïa phi la pynkhuid lypa da ka ktien kaba nga la kren ha phi. To ïai sah ha nga, bad ngan ïai sah ha phi. Kumba ka tnat da lade kam lah ban seisoh, lymda ka ïai sah ha u dieng waiñ, kumjuh ruh ma phi, lymda phi ïai sah ha nga. Nga long u dieng soh waiñ, ma phi phi long ki tnat. Jaro ba ïai sah ha nga, bad nga ha u, uta un seisoh shibun. Namar khlem ma nga phim lah ban leh ei ei. Lada uno uno um ïai sah ha nga, yn bret noh ïa u kum ïa ka tnat bad un ïap tyrkhong. Ïa kum kine ki tnat yn lum lang bad yn bret ha ka ding ba yn thang ïa ki. Lada phi ïai sah ha nga, bad ki ktien jong nga ki ïai sah ha phi, phi lah ban pan kat ïa kaba phi kwah, bad yn sa ai ïa kata ha phi. Da kane la pyndon burom ïa u Kpa jong nga, ba phi seisoh shibun. Bad kumta phi pyni ba phi long ki synran jong nga. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka ktien U Blei mynta ka sngi, khamtam eh ka Gospel, ka khot ka wer ïa ngi iwei pa iwei ban long ki Khristan kiba pynsngewbha ïa U Trai, ban long ki Khristan ba pyndon burom ïa U Trai ha ka jingim jong ngi. Kumno ngi lah ban pynsngewbha ïa U Trai, kumno ngi lah ban pynseisoh ha ka jingim jong ngi. Ngi dei ban don ka jingim kaba janai ha ka jingim. Ngi ïa lade shimet ngim don kano kano ka bor ban long seisoh, lait noh ïa ka jingai, lait noh ïa ka bor kaba wan na U Jisu, wan na U Blei U Kpa. Na kata ka daw U Jisu u buh ha khmat jong ngi shaphang dieng soh waiñ bad waiñ kaba long kaba seisoh. Bad hangne U Jisu u ong U Kpa jong u u long nongrep soh waiñ. U dang rep bad u kmie lynti ba ngin long kiba seisoh. Bad U Jisu u la buh ruh sa kawei pat ka phang ba ngin dup lah ban sngewthuh. Don bun ki briew ki ong ngi long kiba seisoh. Hynrei ka jingangnud jong U Blei ym dei ban long ba seisoh, hynrei ngi dei ban long kiba kham seisoh. Kaba mut ym dei shuh ban pynïanujor ïa lade bad ïano ïano, lait noh U Blei ha ka jingim. Ngi don ka jinglong hapoh jong ngi, ngi shait pynïanujor ïa lade bad kiwei bad ngi ong nga long kham bha shibun ban ïa kiwei pat. Hynrei lada ngi pyrshang ban pynïanujor, ngi dei ban pynïanujor ïa ka jingim jong ngi bad U Blei hi, bad ka jingmut jong U Jisu. Bunsien ngi pynïanujor ïa lade bad ki jingmut jong ki para briew, bad ngi ong nga long kham bha shibun ban ïa uta ne ban ïa kata. Bad kane ka long ka jingma ha ka jingim mynsiem. Ngim dei ban pynïanujor ïa lade bad no bad no, lait tang U Blei. Bad hangne U Jisu u la ong, ngi don ar tylli ki kam ban pyndep. Ïa ki tnat bam seisoh hap khet noh. Bad ïa ki tnat ba don ka lad ban seisoh ngi dei ban shah pynkhuid, ngi dei ban shah ba u Kynrad un pynkhuid ïa ngi. Ha baroh kane ka ar liang, baroh kane ka ar bynta, ngi hap ban ïaid lyngba ka jingshitom. Ban shah ïa U Trai ban khet noh ïa ki tnat bam seisoh, ngi hap ban ïaid lyngba ka jingshitom. Bad ban shah pynkhuid ruh ïa ki tnat ba dang seisoh ruh ngi don ki jingshitom. Te hangne U Jisu u buh ha khmat jong ngi, lada ngi long ki khun ba thrang ban long kiba seisoh kham bun, te ngi hap ban ïaid lyngba kane ka process, ngi dei ban ïaid lyngba kane ka jingleh jong U Blei, ngi dei ban shah ïa U Trai ban leh ïa kaba donkam. Na kata ka daw teng teng ha ka jingim jong ngi, U Trai u shah, U Jisu u shah ïa ki jingshitom bapher bapher ha ka jingim jong ngi. Lehse ngi don ki jingpang, ngi don ki jingshitom, ngi don ki jingtynjuh, lehse don bun ki briew la shah pynshoi da bun kiei kiei baroh. Man la ki jingpynshoi ka long ka jingïaleh jong U Jisu ban pynkhuid ïa ngi, ban ot, ban khet noh ïa kita ki tnat bam seisoh. Hynrei bunsien haba ngi ïakynduh jingeh, ngi sdang ban tlor mynsiem bad ngi sdang ban ong ngi kam seisoh ïa ka jingduwai jong ngi. Lehse ngi sdang ban duh jingkyrmen ban ong, imat U Blei um ju sngap isynei ïa ngi. Hynrei dei ha kata ka por jong ka jingtynjuh, U Jisu lehse u dang pynkhuid ïa ki tnat bam seisoh jong ngi, ne U Jisu u dang khet ïa ki tnat ba don ka lad ban seisoh. Hynrei ngi pat ha ka jingsngewsih jong ngi, ngi sdang ban ong, imat U Blei um don ha ka liang jong ngi. Namar haba wan ka jingeh ha ka jingim jong ngi, haba wan ka jingshitom ha ka jingim jong ngi, ngi don kata ka jinglong ban kynran dien. Te kaei kaba lah ban ïarap ïa ngi ban sngewthuh ba U Trai u dang khet ïa ki tnat bam seisoh, bad U Trai u dang pynkhuid ïa ki tnat ba don ka lad ban long kiba seisoh, ka long lyngba ka jingïajan bad ka ktien U Blei. Lada ka ktien jong nga ka ïaisah bad phi, phin sngewthuh ïa ka jinglong synran. Lada ka ktien U Trai ka dang sah hapoh jong ngi bad ka treikam hapoh jong ngi, ngin sdang ban sngewthuh ïa ka jingmut jong U Blei. Ka ktien U Blei ka long ka dawai, ka ïarap ïa ngi ban pynjem ïa ka jingshitom jong ngi. Ka ktien U Blei ka long ka dawai kaba ïarap ïa ngi ban pyntngen hapdeng ba bun jait ki jingeh jong ngi. Lada ngim pat don kane ka bor jong ka ktien U Blei ha ka jingim jong ngi, haba wan ka jingeh ba bun jait, ngi sdang ban ong, imat kam myntoi shuh ban im kumne, kam myntoi shuh ban duwai, kam myntoi shuh ban long kiba shaniah ha U Trai. Namar peit, haduh mynta ym pat don kano kano ka jingkylla ne jingseisoh. Bunsien ki briew ki ong kumne. Hynrei haba ngi don bad ka ktien U Blei, ka ktien U Blei ka ïai hikai ïa ngi, ka ïai pynshlur ïa ngi, ka ïai pyntngen ïa ngi, ka ïai pynsngewthuh ïa ngi halor ka jingmut jong U Blei. Na kata ka daw U Jisu u ong, U Kpa jong nga u long nongrep ïa u soh waiñ, bad nga nga long u soh waiñ, dieng soh waiñ. Bad U Kpa u don ka jingkitkhlieh halor u dieng soh waiñ. Namar u nongrep u don ka bor, u nongrep u long U Trai, u nongrep u lah ban leh katba mon halor ki dieng soh waiñ. Ma ngi ruh kajuh. Ngim dei shuh nongrep, ngim dei shuh U Trai jong ka jingim. U Trai u long U Blei, u dei ma u u la rep ïa ngi ha kane ka bri soh waiñ. U dei ma u u la thung ïa ngi. Lada u dei ma u u la thung ïa ngi, u don ka bor bad u don ka hok ruh ban peit ïa ngi katba u la buh jingmut ïa ngi. Hynrei bunsien ngi im katkum ka jingmut jong ngi, khlem da shah ïa u nongrep ban peit ban sumar. Kumba u nongrep u rep ïa kino kino ki jingthung bad u peit na ki por sha ki por ka jingseisoh jong uta u dieng, U Jisu u don ka bor ban peit ïa ngi, bad u don ka bor ruh ban khlad, u don ka bor ruh ban khet, u don ka bor ruh ban sneng, u don ka bor ruh ban hikai. Khnang ba ka jingim jong ngi ka long kaba seisoh kham bun. Ym dei seisoh mala mala, hynrei seisoh kham bun. Man ka sngi ngi dei ban pyrkhat kumno nga lah ban long uba seisoh kham bun ban ïa kaba mynnin. Mynta ka sngi ngi dei ban puson kumno nga lah ban pynseisoh kham bun ban ïa kaba mynnin. Mynnin nga la don jingeh, mynnin nga la ïakynduh jingeh, mynnin nga la tlot, bad mynnin nga la bakla, hynrei mynta ka sngi ngan ym bakla shuh kumba nga la bakla mynnin. Namar mynta ka sngi U Trai, U Nongrep, u wan ha ka jingim jong ngi ban pynseisoh. Na kata ka daw ha ka ktien, ha ka jingpule ba nyngkong ngi ïohsngew ba ka don ka jingïaphet jingmut halor ki Jiw bad kiwei pat ki Jentil kiba pdiang ïa ka jingngeit, bad ki la kren halor ka jingot sher. Bad ka don ka jingïatainia hapdeng jong ki, kiba kyrshan ïa ka jingot sher bad ki bym kyrshan ïa ka jingot sher. Katto katwei ki apostol ki la ïamir jingmut ban pan bor na U Mynsiem Bakhuid, kaei kaba U Blei u la thrang. Bunsien ha ka jingim jong ngi, haba ngi ïakynduh jingeh hawei hadien kawei pat, ngi donkam ban phai sha U Trai ba un dup lah ban pynshai ïa ngi halor ka jingim mynsiem jong ngi. Ko hynmen ko para, to ngin duwai ha kane ka Eucharist bakhuid ba ngin long kiba seisoh kham bha shibun, kham bun shibun ban ïa kaba mynnin. Bad lashai ngi dei ban buh jingmut biang kham bun ban ïa kaba mynta ka sngi nga dei ban leh ïa ki kam ban pynsngewbha ïa U Blei. Kane ka dei ban long ka thong jong ngi man ka khyllipmat. Ym dei ban im malu mala, ym dei ban long kiba seisoh malu mala, hynrei kiba pynseisoh kham bun kham bun khnang ba ngin ïasyriem bad U Khrist. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ngi, pynkhuid ïa ngi, ba ngin dup lah ban long ki tnat ba seisoh kham bun ban ïa kaba mynnin ha ka jingim, ba ngin shah ïa me ban treh hapoh ka jingim jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi. Ai ba ka ktien jong me ka long ka jingai bor ïa ngi bad ka jingpynsngewthuh ïa ngi ban ïaineh bad me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 370. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai u pdiang ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka jingkyrkhu jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To ai ngi kyrpad ko Trai ba ngin shem jingkmen barabor ha kine ki jingmaïa Paska. Khnang ba ka jingpynthymmai kaba ïai treikam ha ngi kan long ka daw jong ka jingkmen ba khlem kut jong ngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha, ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha ki por baroh ban ïaroh ïa me ko Kynrad, hynrei khamtam ha kane ka por ban ïaroh pyndonburom shuh shuh ïa me, naba ïa U Khrist U Khun langbrot Paska jong ngi la kñia. Namar haba la pynduh ïa ka barim, la thaw thymmai ïa ka pyrthei kaba la jot la phra, bad ïa ka jingim jong ngi la pynbha biang ha U Khrist. Namar kata, haba la dap miah da ka jingkmen Paska, ka pyrthei baroh kawei ka rsa da ka jingïaroh ïa me, ki bor bneng ruh bad ki kynhun angel ki rwai lang ïa ka jingrwai jong ka burom jong me bad ki ïa pynbna khlem sangeh. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki jop da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana kiang pud, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana kiang pud, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ha kane ka por kaba kyntang, kaba kyrkhu tam, kaba phylla tam, ngi duwai ba U Jisu un shim ti pura ïa ngi, ba ngi long ki tnat, ba ngi donkam ïa ka jingpynkhuid, ba ngi hap ban long kiba seisoh. Tang ha U Mynsiem Bakhuid ngi lah ban kylla long ki khun ba seisoh. To ngin aiti da ka jingsngewrit mynsiem ïa ka jingangnud jong ngi, ïa ka jinglong jong ngi, ba U Jisu un trei hapoh jong ngi lyngba U Mynsiem Bakhuid. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang ba thymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ka mynsiem hadien pynkhuid, pynkhuid, pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom, ïada ïa ngi na u bymman na ki khlam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ai nguai dem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Leo u kpa bakhuid jong ngi, Wilbert u bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai ba ka bor Jisu kan trei hapoh jong ngi ban pynkhuid ïa ngi, ban pyllait lut ïa ngi na ka jingteh, na ka jingsniew, na ki pop, na baroh ki jingkhanglad jong ngi, ban long kiba seisoh ha khmat U Jisu. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist to ngin ïainguh markylliang. Ha ka me u khun langbrot jong U Blei, ha ka me uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. A Blei ko Mynsiem Bakhuid, shimti pura ka jingim jong ngi. Pynseisoh ïa ka jingim jong ngi. Khamtam eh lyngba kane ka communion bakhuid, communion mynsiem. Me nang pynkyntiew ïa ngi katkum ka mon jong me, ba ngin dup lah ban pyndon burom ïa me, ba ngin dup lah ban seisoh shibun, ba ngin dup lah ban shakri hok ïa me Jisu. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei ba shim bynta lang ha kane ka Mass bakhuid. Katba ngi la ïoh pdiang ïa me ha ka communion mynsiem, ïarap ïa ngi Jisu ban weng noh ïa ki jingsniew baroh, ban shai ïa me, ban pynkhuid ïa ngi, ban pynkoit pynkhiah ïa ngi. Don ki bynta jong ka met ka phad jong ngi ka lem seisoh. Don ki bynta jong ka met ka phad jong ngi dap da ki prum suda, dap da ki jingtlot suda. Jisu, pynkoit pynkhiah ïa ngi da ka bor jong me mynta. Kyrkhu kyrdoh ïa ka jingim mynsiem jong ngi, ba ngin dup lah ban ïeit ban shakri ïa me. Kner la ka kti jong me halor jong ngi, halor ki ïing ki sem jong ngi, halor ki khun ki kti ki jong ngi, halor kiba ïeit ba thoiñ, kiba pang, kiba shitom. Ba me nang leh kot bylla halor jong ngi, ba ngin dup lah ban pynsngewbha ïa me ko Jisu man ki khyllipmat jong ka jingim jong ngi. Ai bor ïa ngi ko Jisu. Ïalam lynti ïa ngi ko Jisu. Kit ïa ngi ryngkat bad baroh ki jingkit kiba khia jong ngi. Ai bor ïa ngi Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. To ngin duwai na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu halor jong ngi iwei pa iwei. Ko Pa uba ha bneng, to ai ba ka jingïeit ba me la ai ha ngi ha u Khun jong me u Jisu Khrist, u Hynmen jong ngi, bad ba ka thylliej ding jong ka jingïeit sbun kan khlaiñ ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kan kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla dur ïa ngi sha ki nonglur lyngba ban bet ïa ki symbai jong ka gospel. To ai ba kito ki symbai kin pynkylla dur na shapoh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka pyrthei mariang baroh kawei. Ha ka jingkmie lynti ba thikna ïa ka bneng ba thymmai bad ka pyrthei ba thymmai, haba ynda ïa ki bor jong u bymman la weng noh, ka burom jong me kan tyngshaiñ junom. To ai ba ka jingaiei jong ka Jubili kan kyrsiew biang ha ngi pilgrim jong ka jingkyrmen ïa ka jingangnud ïa ki thiah jingkynshew ha bneng. Ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad jingsuk jong u nongsiewspah jong ngi sa tla ka pyrthei. Sha me ko Blei jong ngi, ba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh junom. Amen. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohphoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. To shahshkor ko Trai ïa ki jingduwai jong ngi, ba kane ka jingïaid kylliang ba kyntang jong ka jingsiewspah ïa ngi kan wanrah ha ngi ïa ka jingïarap ha kane ka jingim bad kan pynïoh ïa ki jingkmen junom da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Alleluia, alleluia. Ngi sngewnguh ïa U Blei, alleluia, alleluia. Nambar 101. 101. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ba mynnyngkong, kumjuh mynta barabor, junom la junom. Amen. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.